Cumudul dah keselam. Kan long kumno sarai. Kau gangam lut barok spok kendau. Lo ayap tu meh. Memtip isu na. Iding buon ba cakah siya mah. Atray di pentip na kibriyo siya sir. Kibriyo le mentah ki thiet taman yok lom centiam. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kasing samla pedang shnong orang keneng klub penlong yulempong ilak kai football. Banuan ra ke jingateli bat ban kentiu ye kisap ki phong jong ki samla. Haga jeng kun semifinal ka kinhun do krun kalek kun persya ka wa rembai haga ba ke jingalak kai kalong ke beitanat. Haga jo kapor kapom lahir Cultural and Sport Club klub penlong ye ke Sports Excellent Award program ban ai jingaro ki samla nong ilak kai sports hakiliang mapher-pher. Uba penyasing sim ubri CM berim jong ki HADC ubalong kumukongsan hagani sngi la pensluri ki samla bandang yai tre shitam bat berwan ranam ya kashnong nakaling chungi ngaso ban penpau ya ka chingso kemen ban tip ba kasyang samla ka penlong ya kum kane ka football league nakawe ka Porsche kawe pan ba kata ka chingtmu kalong ban kento ya ka kamilek kai hapo chong ni kadong khamtam ku mangitip kari khasai hibrok kawe ka celame khalia ka it bhaya ka football ladang ye nuchor pa kiwe ki chingla kai ka kham tam le se ka football henry ha ka chingai state pak chong kapor ngi ei bawat hapo me khalia kila sedang ban mi ki samla ki babun ban ye shim menta ha kiwe ki discipline le ki sporting activities ngi pet menta ka cricket kala ko bha ki babun ki samla kan the bat shinrang kila rung haki district level haki state level bani khun wat haka cricket nang tab ka basketball bat kiwe lada ngi chair ka tiang kan slam tengai ei ba ka lasdang ban ra bat ban kento habide ba ka kamila kai haka ni ka chela tekermens kem ba ka ni ka chingtmu chong ka siang samla hang ni po morun keneng chong ka ni ka dong pedang shnong da ka ba penlong ya ka ni ka football league kan long shibenta karensan ban playlat playlete ye ki hep ki berit ye ki niki samla kecungi bakin pen la kacong kasap hakabede bat ka football ten nakaling kecungi kumbangi cuya kersyan nakapor syakapor da kano kabenta sinang ne shikmat ro nginyai kersyan bat nginyai nangyai aimen sim ya ka siang samla le si ka sports club hang nei wat ya ka dong ro po chingilam chong rang ba dong ba pinang ya chikmat habar pidan ka chingtmu ba bha ya ka nono ka kam po ka dong ya bi chikmat bat nakaling ka chungi nga sukmen banyo bandon bentalang hagani ka por bat hakawe ka program ka bakila khot subha ngamyo banwan the wanam sunen rimenta ka ni ka sin ngalaong banganam piap bat ngakwa banwan kendu khnang baga chingwan ka chungi le se kan yo ban don kata kacing de ba khamchan banang yo ban pentulun yo bun kikam ladaka dong ladaka sport club lene ka siang samla ka don kam yingi ngakloi ban ya tre rengkat namta kacing bit cingbiang kacing baha cingmiat jong ni ka dong te habaide ba kani ka program ka pementa nakaling chonga ngakwa ban ai cingirap shipo hajar kum ka donation ya ka siang samla namta kani ka program bat kum churo sanpo hajar pat naka CMSG kabang ngan yarap kerpang nam ta kasyang samla lada kadon kacing tmu ya nono kakam bakat tmu ban kento ki samla hakani kadong let's say ini kicing yarap iba khendit nla ban long kacing kerku bakrau nam ta kakam kum MDC shipor kum MLA ngai shipon ba kacing don kam henry kamde pak kabasuk batang shi klip mat nla ban pen urlong te henry ngelai ei ba hang ni pok mor keneng kendai tele ki dong ki don bat ka pedang shnong ka de gawe na ka dong le se ka ba kham he la dangi khen ha ka area jingbun pa bat kum ta ter te kermens kem ba wat kani ka madan ka bangi wan ban sakhi mentas ngai ngam kular le se ngini trelang la dayo kano kalat nakaling ka sarkar ben penpha le ne ben penwandur ya kani ka madan khnang ba ki khon samla ki hep ki barit chongani ka dong pedang shnong kin la ban penun kam ban kin pen la ka chong ki sap ki chong ke
hang nei hapo kani ka madan hapdiang ka madan ka bagin yo da ka babit ka babiang ka babha hole sengin yo shu ka madan ka standard size kumbakwa ka sarkar rekat ka balong kani ka cakal sen develop hakata ka rukom dong iso ban ai kublai nam ta chokpe gi art lagi tim ki balai le bha hadu kani ka por ka phile poi hadu kani ka semi final wi kernan ba nang yo ban yelekai kani ka chanmit da ka chi lekai ka ba itnat man i penhun ye i kum ki pai ba no sungdong bang yo ban pet kai na kam ta chong phei te na ka ling chong ka da dong iso ban ai kublai si ka de ia na kam ta chong phei ka siang samla chong ka dong pdeng chnong ka bala nung ei ya kani ka lente ka ba don kam bha na kam ta ki khon samla chong ka dor ba dong pdeng chnong om dei tang ya ki khon samla doi wat ya ki long kmi ki long pa ki samla kan thi ko bangila sakhei menia ba kala don ka chingila kai ka friendly match chong ki long kmi bat ki samla kan thi te kala long ka ba internet si ka de ia ka chingila kai ka chong phei bat ngi nang kmi lente ro ba nang nei sakmat penang yo ban ye treren kat bat ka siang samla bat ka klub bat ka dor badong na kamta ban nang kento susu ha ka bede bat ki kam sport la ka long ha ka football bat ha kiwi ki benta ngila chiu nong ei ba ma phei kum ki pat ba nong sangdong pila chu ya sim benta ha ka program tong ka siang samla na du ki singila ka ki ba pher ki bagila nong ei ha ki nei ki beni ki bala diap ki ba philap yele kai na ka benta ban pin bernya na ya ki nong sangdong kam tam ya ki samla ba kin pin blien yele dei sha ka cingkilan miat ban light na ka cingblien ki basno ki ba thala ki ban kring ye pei kum ki samla jong ki nong sangdong te nga kremen akin tu ye pei kum ki para samla ki badon ka ka dor badong jong i ya ki long kni ki rangba ki long pa bangin yes no ptelang ringkat bat ka siang samla na ka benta ban kintong susu ha ka bede bat ki kam sport ha ka ni ka dong jong i kiwe kiban tip ikani program kila ben ong kani program kabaret la ben ong kabam seso kabam dan cingmut kabam dan cingmut bai renya pat ya dari simiat kakwa benwan kum hakane program nomor lingba kum kani ke program yo bente ya ka shnong matau ya ke imlang salang berkumcu yo ban amin sim kiwe pat denam dena te hakani kapor hakani program ngaso benong ngidan ar subject penekrian ar agenda penekrian kawe kalong bangin ai khuble kerpang ye kini ki awardees ki belawan ra ye kanam ka buram ya ka dongpulum pemlehir ka shnong ka ba ye chongkai balingba chingtresh tom chongki halaki chongki discipline haka cricket haka volleyball haka marathon, haka football. Ngadan keren minta haka cingilang hantai po madan pediang shnong. Ngong baka cela ka cungi haki stem ki bladiap ngikam ya pia bha tang ya ka football. Denam dena. Hari khasai bopun bha ki kio bha ka football. Ring minta ngaka cingya chong por ngilai ei bawat kiwe ki cing na kai sporting activities kila kio. Kemudian kam yang ni kalong kerensan bangin kio ya kadai. Tak kerensan ke platform bah kindon ki banjo berkiu hak block level dan ki balak berkiu hak district level dan ki balak berkiu hak state level hak national level international level nomor terkedam wat ongre ngade bana pemlihir ngan kota pemlihir ya kacingkan
kadang play ya play bandan hakat no kan level deka syong hapisia ban pinterest the what do men siem kat ni lawan rak keburong nang ya cekman bat ada dan kan no ba kidan kam ya kacing rak bangin trelang ngalong ba kloy ba trelang bat ka klop bat khamtan bat isia i bapa Andrew Khasati la dan hapot sai ban yo rum hasai te ka masuk buat ki baspet lengok mo no kita ku yo rum de kacing debet ke chong play ble la ai sap e play but people nan kam hop e kata asam nang ta i kong hop cricket pitip hapori India ke bapet ya ke cricket dia kata ke BCCI kemudian kata ke board for cricket in India ketika bahaya bapet ya ka cingi nak kai chong kali India par kowe man ka state ka cricket association is a jet player to but when you room haka state level haka national level haka cricket mud pila ye for India kan no kia biak ya cricket but ka budget ka cimbang tingkah BCCI ya cricket along pala mlanyo sudah mengamakai thok kalkulator dap sudah tu nomor kalkulator kamu ka pun ba ka pisah bala mang naman taban kentu cricket de ka future ka lawe ka chongke ka labun ka trishtom ta mo trishtom ba pinkiu but la shine deshu tang ching na kai ka la long halat ba pin ban im ya la dei ban biang ban bit la dei wat ya ka yem na self but mission ta lingba tani ka academy kila yo ban saindur kini ki have ke berit la yo chiet ke pang kini have berit hangno bandan kumno ban chiet bat mano badan sap but ban yo ban ai ka training ka biang ye de habi de bakane dangshen ngaso ban ai kuble ya ka cingilam ci ba baritan ya kini ki kna jongka academy ban ya kun ya ka football tournament shadu sha asa ho phim shim lalong ki ladu ende ka cingle pa ka chongpei shaba jongka state ka de ka we pa umau jam la ban ya chakman kiwe ki la ban ya good kali tak mor keneng awewe repisia le shadu asam but I will see me pisia banang ya chikmat but nasutu ba menta ka ne ka kentero pila sha khot hakawe ka tournament sha kolkata de pisia balok ki badan academy treshtom ben ai la kan chung ka sap ka pementa practice ba pikir ba pinem tip yo pisia sha chiet sha kawe pa ka klop ka he ban le khmat ban tebe de nam ta kari ya de ong ka khatien kum no aim yaka aim for the sky even if you reach the treetop that is more than enough no pi pelecing mot but pi angnot ben poi shati shasun penyang kata di ka thong ka chompe ene da poi ta hakler udiang ro la de ban biang ban sutuna demar ba kata di ka ben ai siam yang sia de hakane ka kente nakaling cumi ngat penirap berkerian dengan sokar baperton ba habide kane ka cing le cing wan chung sia ngan kerian ba sokar dan aisan ko kaca tentang football academy chung sia nam ta Malaysia Kolkata datang di sini kikin Malaysia jago ya ai ba kane ke program kan long program berbangsa dan mama ke story juga cian te juga dong yo kum kane ke cingelang ka bang ya ai simbar keling ring ba ke cingresh kam cuni sanmut berkunjung ke jingdan joka academy hari bodong ai kane ka nam nam ka ni na cuni bar bodong kum ye tu ka yo bane mi khmat ko ka district ka state cungi haki benta ba pero do cricket volleyball kunjuk di bakal marathon bat football ini kisah ngot kena kami kemat nak ka dong macam ini dan kali cunga dan menong lah nang ya kemat kita barok ci macam kai beli cimut ka sport akan ka bentar bab ide ban lekai football ide beli cimut kumno lekai football ba mare dia beli cimut kumno ke mare ba don ko volleyball kita
kene ko por bamta marwa musliam kira ban krian ban ban ni dari sebut berita cing semua bamta kelok balap nok kene program yang ngai ko beli no dalam ni barok samur ki kena ba nang la ko ban no ka sa pa tong trong kai ba long ro sa na ta pa tong chung i ka sino i ke badan ko mar pene mar ko balong ta bara nakasunong tumi ba mapnen hindi ba ngasong sarom dai ba bur hi khmat sa kadang kumhi marilia khmat kumhi adon ka kawi akademi ka bangi dia pan relation akini kisniam ba dia dari ba ka akademi ngangai ba sipo di kena kenang ming susu amba kin sakot tak kini sangot le kenang ming susu rang dilekai lakilong ka football kini ki benta ba kalin coklok suto kenang kere agak kriket pilih kecil kai dengan net berkenaan kodam cumi dengan yok dan salah kalau teh cukai berpentai kesap cukai dan ilakai penok-penok kita. Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki we ni pishat roti shat cake bat ki we na ka benta ka koi ka khya jongi pat ba nong bam nong di pat ba phinyo ka ching shania naki Pidon kam bandon deka license ke papaka ke bala itu daka an kata ke Food Safety and Standards Act arjar Henry link back section lai poi iwe kam de ke be bapinyo ek license pila ban apply ke online link back website fascus.fssai.gov.in da ke bapi hap pan upload ru teki kod kisla badan kam kat kum ke jajing kam jong pi Pilaru banyak kendo, ia designated officers lani food safety officers, kebadan hak office terekam Jong-u lani ke district medical and health officer habaro ke district kebadan Megalaya, latno tang is Kasihers, pila ban letbed hak office terekam Jongki ke Commissionerate of Food Safety kebadan Halowa Lachumya. Nakabenta ke kot kakya kinong bam nong di. Lawan Rashapi dekat Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, Bat Balakirshan dekat Food Safety and Standards Authority of India. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. Why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming! How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है, ऑटोमेटिक गियर बॉक्स, वेंटिलेटेड सीट्स, सनरूफ. क्यों ना हो? फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है. Let's go guys, party time.
Skoda.